Nakabenta banile persya yaki kamsniu kum ke jingdi kiat bean kai drong genja bat ki ki jingdi penbuat ke senglong kemi jong kasnong mau langsu haringkat bat ke jinga trailang bat ki nong elam ke FKJJP mau langsu area unit akini ki sngi baladam hadin bakila yo jingtem ba ki dan ki nong di kiat bean hapo shnong kila pelong ke jingpen up shrim ha kaba kila yo ban bat ya sangut ki brio kibla tip kerteng kum u jambor walang u sendar walang u pristar mau telum u senshar lingkhoi kibadei na kasnong new mau langsu bat u mingstar mau telum na kasnong mau luom ram kedan hadin bakila talasi kila yo ban kurep shibun ba kakiat persi bat kila ra yaki shaying dorbar bat pelong ke jing token hadin baladep token kila lej ban ujor da ke ijahar shanong stone police station cái con cái bắp long nhẹ phi cùng cái sen long kumi cho cái này cái nong new mong su bắp nhẹ chong nè bộ đồ vào hôm ta cái chân mệt cái chinh ya song trong ni cái chân mệt hàng này hapo cái dor baru hol trong cái nong new mong su ni kum kisang long kumi ni la yo kem ya kini kikiat nang hakine kisni cắt nungut kita kinong kiat bắp liu kem kidon kan nungut arngut cái bắp long nhẹ phi bắp hin kem kinong được kiat untuk cái bắp long nhẹ phi bắp hin haban kem kinong được kiat bắp cái don ban ong nang ne sakmat ka be dei bat kikam được kiat bi an na kaliang trong ni kum ki sang long kumi ni sneu khia namar ban kane ka kiat hi ka ba don hapo trong cái snong ba ka penchot ya ki jing ki sem trong ni ya ki pa ki kun samlar kuncu teng nang ne khmat ni maham ba ni kum ka sang long kumi hapo trong cái snong new molong su ngin pencur ya kecing para trong ni ladang ilap ya kinong di lana kinong diru kuncu ngin ai kecing penstom ka ba kamtang e to nagaliang kecunga kum usordar yang nong numusung ada nga ai kecing ya trilang kecing perchan ya kiseng long kumi bangi da kecung hi ngi la chit ya kiseng long kumi ba kan long ka we keseng hapo ju kecung ka ban train da ka beta ka bah ka met ban khanglat ya kicing sniu kamtam hakini ki ngi hakane kecung chungi yu i kecing sniu ka ba pun ka ba chele ban kini kinong dikiat punsin kacing wan fla kacing wan kren dikitin kiba umsngo ya ham te namar kata ngakum sordar ngasngo ba kum kacnong hi ngilabu ru ya ki adong ki kendon jong kacnong ba ngimsha ya kino kibriu lagi long ki nong kacnong ki kun jong kacnong lene kiba ki bomde kinong kitrai jong ne chnong kredik so chnong ru bakin wan pen i ya kata ka dor kum kita kinong buai lene khamtam ladangi lap dei ya kita ki bawan ra ita kikiat ka ba kade kata ka mar ka ba kum ka chnong ni lakhang persha bakin wan di te na kaliang ka chnong ni maham teng e baladangi lap ya ki ba le persha ya ki kendon jaga chnong berbu kemut ngin pensitom da kabating e na kaliang jongi kum ka FKJJP Ramrai Circle ringkat ke FKJJP Malongsu area unit idap da kajing dokumen do kau baka senglong kemi new Malongsu ringkat ka dorbar senong new Malongsu bagi khang persya ya kineki cingdi bepen bu ai ba kakiap jing la ban ong kade kata gabi senjong kalau pencot ya ke imlang ka salang ya ki ying kisem ya ka senong ka thau bat wat ban sim ya ka men sim baloi jongno dei lengba ki nek cingdi ba pen bu ai jaman ta ka sni lengba presiden jongi na ko malangsu la fot kol ngi ko kino alam jong sarkil lengkat kiseng long kumi bat ki rangba senong ka nek dong ka than ka cing maham na leng ka seng ba orkid hordang nimdei ban
tre ya kum kine ki ja jingdi ki ba pen bu ai ni de ba rong em ya ka kiat ya drugs bat kum ka seng hi yin ai ki jing ya trelang ki dorbar sinong bangin sa lek nakaway ka sinong sa kaway pat bat persngaw ya ki dorbar sinong ba ki de ban rating khong namar ka de ki dorbar sinong ki senglong kami ki ba pe ki ba khmi nakapor sa kapor ka sinong ka thau ba kata ka jing ya trelang ka jongi ba phimdei ban sngaw marwei kum ka dorbar sinong kum ki senglong kami namar ban rat ya ka jing sniu ka de ka kam ka ba bha ban tei ya ka jaj ban riu